Harian balayo ujor ya ke jingkylla rong jong ka wa Myntdu haki benta ka sintu kesiar. Na kaliang dkhot jong ka KYM ya wa Myntdu KYM West Jingtheh District. Benta ka sngi ki lahir shaki benta jong ka wa Myntdu haki jaka pelum di umbam ka office EEPHE electrical juwai. Nang ne ka kanhon ya da ya ka wa ki lahir shaki benta basharum jong ka mopia sharu uput jong ka shnong shilyang rat ban penchisha la ki jong ki khamat ye ki jingkylla rong jong ka wa Myntdu na ka daw ko jingyola jong ki bril ban the ne bret pathar ya ka khyndew shaki benta jong ki liar ki betut shaka wa Myntdu bat ka jing beteng jong ka dhar construction company ban trei ya ka surok national highway jowai amlarem hakani ki jing budin ki khot ka seng haka jing lam jong ukro el pariat but u orilan chilla kilalap shisha ye ka jingkylla rong ka wa haki benta balatip kum ka tre pariat bat ka ne ka lawan ne ke benta jong kalier thlu musniang u president ka seng u makro lam salan ki pariat habayo i ke ne ka jingkylla rong jong ka wa ulakno ba ka daw ka dei ne ka jiyo lat jong ki bri ban bret pathar ye ka khyndew bat panhap haki lier wa doi ki betu shaki benta jong ka wa Myntdu Wa Myntdu hagi ni gisni ki arle singi radap da yo ika jing ujor ni ginong chong chnong wa da yo ki wa ka wa Myntdu ang bantah ka lenter suntuk siar wa da kelarong go nei wajo yo ini portlang to engineer wa katen cheiwa jingut iti jingut le jingut ya i werngem yerngam kam tu dan iti da ne leng yo i khoi wa Myntdu am de mario jingtep da di pe le yo chem sket yu to wa ka ko ha Myntdu wara hado ne ta stuk siar hado ne step wan ni cheni cha mupia chelhong chemi wa to sket kani ko de kalarong go man rnge mir ngam go kani ko por to aji sket to por go kat kam yo to engineer go chna tre ndai ka man po ini lai hado ban mupi ai tai yo de rngem de ngam go i sa dio cho cho i mana po ni kani ka banta i bong ka kani ka liar musniang ko wan ne ta na chang ir wa khapot wa chera thini kini to poi ko hari yoi man ko kam yong ja kopsar man nok khandaw nei ta nan nan dan nei ten penjengut ke katu yi ka Myntdu nei ni hado wa poi sita chawa cha stuk siar chado cha po che long la tan ti daw in nei liang khoi wa Myntdu nei ka step man de yoi ni sa dio bhai ta bo ke jeng tu karpa di ya udisi uyong ka district yong i wajo kini gisni udadap ki bana de yoy panmi u ka section 144 CRPC wam cha de no khanda wam cha de panno jeb harot ka Myntdu hado ka Myntdu nrai kat ka ma chami wa em ko wan ko penchitom ne wo kem kat kam kendon yom ka section 144 CRPC te ye ni de yoy ye ni te kerpat i matu yo bisi ladam le u ye ni wa to le ine le ang ka san yong im do sai i wa thor gilat ku ti sachi sen i wa upoi u du e daga FIR che police le na yo ujor kan la yo DC wato wa chami sta trewang riang le kat kam ga jing tip ki yong i chao trewang riang sta ni liang yong ki bangkre e ka surong dan no bat ki khandaw haite haban ka ban dam ser ong gi ka te ka tela ga wi ko penyer ngam pen jingot kat ni ka chilun ter yong ka wa Myntdu te ka ni to ka pen diaw ko i nong chong chnong kham tam ini da yo ina ka liang u office yung executive engineer PHE electrical di iyo ko report wa ka di na ini na ba duya wa na ta na kle ko man de ka ko khoj wa to dadap sa ikiti ba na daw wa no jeb no kandaw ini kre surok kam jo ile kinong chong chnong ta ka teto kan ni step wa kolam khana ini betpaw ko jing sel dio na da ha ni ka ko rum na i te pa iwo dia i kinong chong chnong ka juai